Ka Seng Rangbah Katholik Namdong ka la ai sngewbha ïa ka longïing longsem jong u Bah Gerald Siangshai na ka shnong Khanduli da ka ïing ba thymmai ba ki dkhot jong kane ka seng ki la sei bor bah ban trei paidbah bad ban pynnoh synñiang ïa ki jinglut jingsep baroh ban shna bad thaw ïa kane ka ïing na ka bynta une u rangbah. Hadien ba la dep kyrkhu kyrdoh ïa kane ka ïing ba thymmai da u Reverend Father Dominic Kympat, Spiritual Director ka Seng Rangbah Katholik, u Bah Henry Manar, President ka Synjuk ki Seng Rangbah Katholik Jowai Diocese, u la pynkhamti ïa ki shabi bad tala jong kane ka ïing ha u Bah Gerald Siangshai kum ka jingai sngewbha junom bhor ïa kane ka ïing sha ki khun ki kti jong u Bah Gerald. U Bah Gerald Siangshai u briew uba duk hynrei uba trei shitom da ka jingminot. U shong u sah ha ka trep ïing phlang kaba rit. U don san ngut ki khun. U Karlik Siangshai, President Seng Rangbah Katholik Parish Namdong, u la ïathuh ba u Bah Gerald u dei u dkhot ba shitrhem jong kane ka seng. Ha kane ka sngi ba u la shimti ïa ka ïing ba thymmai, u Bah Gerald u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, u bym shym kyrngah ïa ki jingduwai miet sngi jong ka ïing ka sem jong u ha ki snem ba la lah. U la nguh ngon ruh ïa ki nongïalam ka Seng Rangbah kiba la pynnoh sbun ïa ki jingrap jong ki na ka bynta ka ïing ka sem jong u. U la kular ban ïai pyrto ïa U Blei bad ïa baroh kito kiba la ïarap bad khlieh ïa u na ka jinglynshop jong ka jingduk. La katta um duh jingkyrmen ha ka jingsbun jong U Blei bad ki para briew. Sah ha kane ka ïing ka sem, nongker nongda ki na kti jong bymman, kin lah ban shong suk shong saiñ ha kane ka ïing ka sem ryngkat ki khun ki kti jong u. Nga khap ïa u ribbon ban plie ïa kane ka ïing ba kin aiti noh ha i Bah Gerald. Trai, to sngap isynei jingduwai jong nga. Ngi kyrpad ïa me kane ka por ban kyrkhu kyrdoh ïa ka seng rangbah jong ngi, ngi kyrkam baroh khoit hapdeng kane ka sngi, ïa i Chief Guest jong ngi, Bah Henry Manar, President jong ka seng rangbah Diocese jong ngi. Nga kyrkhu ïa ka jingkoit jingkhiah na ka ban ïalap ïa ka para rangbah ha ka jingïadei bad nga kyrkhu ïa ngi baroh khoit na hangne, khamtam ïa kane ka ïing, ïa u kpa, ïa ki kmie bad ki khun, ki ksing ki kmie baroh khoit. To ai ka Blei Trai Kynrad, nga kyrkhu kyrdoh ïa ki na ka jingmut ka sngi. To ai ba kane ka ïing ka sem to mynta ka sngi kan long ka ïing ka jong me. Kan long ka ïing ka sem ba kyntu U Blei. Ka ïing ka sem ban ïarap ïa ki para briew. Ka ïing ka sem ba don Blei, don briew. Hapoh ka ïing ka sem, khamtam ïa ki shong ki sah ha kane ka ïing ka sem. Long pynkyntang, pynkut kyntang ïa kane ka jaka, haduh mynta ka sngi kan long ka jong me. To ryngkat bad ki, phai ka ngi kyrkhu jong me baroh khoit, ban teng kine, ban ïada ïa kine, ban ïasaid ïa kine, kin ïoh ïa kita ka jingsuk, khamtam jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ki, ban kyrkhu kyrdoh shuh shuh, ban teng jingkoit jingkhiah ha ki kam bha jong ki. Ban ba Khrist Trai jong ngi. Amen. Kpa jong ngi. Ba ha bneng ka long ka kyrkhu jong me. Kan wan ka hynñiaw jong me, ka long ka mon jong me ha ka jaka ba ha bneng. To ai ngi mynta jingpang jong ngi kaba la shu, ngan map ïa ki kam jong ngi, kumba ngi map ïa ki jong ngi, bad wat lam ngi sha ka jingshah. Hynrei Maria. Kata ka jingaiei ba ha ka kyrkhu ba ym dei, ba la kyrkhu soh ka Jisu. Maria, kyrkhu jong me. Ha kane ka por ïa ngi seng rangbah, u aiti noh ïa u shabi ha u trai ïung, u man skhet u bam shabi, u wai ïa ka ïung ka sem, bad u wai u leh ïa i khih i khan bad khamtam ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa u, u pyndap pynbiang ïa ka ïung ka sem bad ki khon ki kti ïa u. Khamtam ïa lam ki sha ka kam mynsiem. To ha kane ka por i chim ïa u shabi, u man ka ïung ne. To hi jingïatoh wa rukom pynlut ïa kane ka ïung ka sem. Mynshuwa hi hawa shuwa u sdang ïa kane ka jingïalang lane ka jingeh jingmut hi jingïatoh u leh ïa kane ka kam isynei. Hynrei um em ïa ka fund shipiah leh. Hynrei khlem ïa leh, khlem em leh kata ka jingpyrkhat ïong i mutdur kam ka seng. Hynrei lyngba ka jingeh jingmut ïong Phadar, ïa u pynman kam kawi na ka function lane u pynman ïa ka fete, ha u pynmih ïa ka fund, mut u shna ïa kane ka ïung ka sem. Te hynrei ha kata ka jingpynman ïa ka fete kawa shisngi, mih ka pisa kamwa 90 hajar tam. Te hynrei hawa shna ïa kane ka ïung ka sem man hini, Ka jinglut jingstep hangne da kut kumba shi lak 20 lane shi lak 25. Te hynrei hawa ïa compare wa kane ka pisa kawa mih na kata ka program kawa pynman i, hynrei ym dap ka i lane ym poi ka shiwan shiwan. Katwa kamte kam ki i ki nongpynlai kiwa toh pynlai ïa kane ka kam. Hynrei kyrpad i ïa ki para rangbah, ïa ki riew shimet, mut lyngba kane ka jingkyrpad jong i mut man ko ka seisoh. Em kiwa noh donation kat i khon wa ïe ki. Hynrei haduh ne ka sngi mut ïe u pyndep lane u pyndep ïa kane ka yung ka sem toh lyngba ka jingïarap ki para rangbah jong i. Ka jingïakreh ha kane ka yung da poi kumba 100 ngut bru tam u kreh ïa kane ka yung. Hynrei ko sñiawsuk lane ei leh ka jingïaroh ïa ki para rangbah, mut waroh kite ki 100 ngut tam, hynrei ym boi shu nong uwi na pyrdi kite. Toh da ka jingïakreh mon sñiawbha jong ki para rangbah, mut haduh wa ïe u pyndep ïa kane ka yung. Dep ïa kane ka yung da shim por kumba ar bnai. Te ha jingïatoh wa u kreh ïa kane ka yung, da kreh ïa kumba phra sngi donhi. Te hynrei ka sngi kreh jong i mut da pynbeit i u kreh da ki saitjaiñ beit. Te hynrei da kreh ïa kumba phra tylli ki saitjaiñ. Te lada kheiñ ïa ki bnai mut da man ar bnai pura ha ka u pyndep ïa kane ka yung. Te na liang ka jong nga, kumba da ïoh ïoh hane ka sngi, wa da poi la ka sngi kawa wai kane ka yung, wa i kti ki jong nga, wa nyngkong hi, sngewnguh ïa U Blai wa da pynïoh lad pynïoh luti ha kine ki seng rangbah, kawa u jied ïa kite kiwa shem ha jingduna ha ka duk ka duk lane pait leh ha kite ki jingkreh kam. Na ka liang jong nga nga sngewkmen shibun, ki leh bha ki ïa nga ha kane ka shnong ka thaw. Pat pat ka ding balang.